Menteri Rambak Du Keri Israel, Benjamin Netanyahu, Laong ba kajing syapniap jong hek Hamas Yahya Sinwar ha kasa stream kadai kajing sedang jong kajing kut jong kajing ale kablane chisnem katma ha kari Palestines. Ki sipai Israel ki Laong bahadin kajing le tweet ka bajrong ki sipai ha ka khan riu trik ki layo ban penduk pendam no Yahya Sinwar unong ilam jong ka seng le no Hamas ha kajing kanra Hakatan kasa kapasiti ka Hamas kamshim la pentikna ya kajing yam jong Yahya Sinwar Benjamin Netanyahu bal berngem ban penkelem ya ka Hamas ha kabasdang jong ketma layaro ya kajing syapnyap jong Sinwar da kabong katba kane kampat dai kajing kut jong ketma ha kasa hanrei kadai kajing sedang jong kajing kun Une he jong ka Hamas ha Gaza ha kapor jong ka jingcha thambor ha ka neutrik jong na leber kalapan mi ya ka thama ka bamanta Sinwar la kalalong unong ilam bakong san jong ka kanhun le no hadin balapan yap ha pana jeliu yaw he san berthai jong ka Ismail Haniye Laong ba udai unong panya ya ka jingcha thambor ha ka neutrik jong na leber ka balapan yap briutam ha ka history jong ka Israel Kabala palong ya kajing yap jong ki khat ars pa an riungut ki briu ki babun ki dai ki riu pat ba kat kum kajing khen jong ke AFP ya kajing khen ka patikna jong ke Israel ka pakan thup ya ki nong sha rabor bat ba panyap ha kajing sha tem raw ka jing pen bana jong ke Israel ya kajing yap jong Sinwar kawan hadin ka to kan netayo ba kala panyap yaw he jong ke Hezbollah Hasan Narsala ha kajing ki ha Lebanon ha ka ba ki sipa jong ke Israel Kidon ha kathama nadu bakut jong ubanai September. Katba na kaliang jong presiden ka Amerika pat Joe Biden uba ka sarkar jong kadai kanong pambiang tiaryale ka ba hakli du jong ka Israel. Laong kane kadai kesngi ka babha ya ka Israel ya kari Amerika bat ya ka perthai barok kawai. Menta ka don kalat nak benta kesngi hadin. Ha Gaza klaim ka Hamas ha ka bor sensyar bat na kabenta ka jing penbej san himasima ka ba ya kalawai ka babha na kabenta kinong Israel bat kinong Palestine ru kumjo